Bor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Anak arah heb ni cak deh. Menin mit. Ai. Ani wane ko. Ai ko angalan ko ai jo adang ni. Tama dara. Tawalai. Ko kan iya re. Ai. Ka Erïong Ngut besyarkai la Khyrwit hak senang maulong ba ka badan nak tan ramrai hak amit jok arpotrik uyayong arja Briew hak ni ke jingjia ka Ïing mane jong balang presbyterian kla julor hak baki tenum jok a barok la shalit kal air nang ta ki don ma arpotrik Ïing Briew kla julor pha nak ni ke jingjia ka bakham julor ak ni jingjia de ka Ïing juba Cornelius lengdo hak ni ke Ïing ki don prangut hak por baki ke Erïong bat nak ke jing julor ka Ïing kila dan sangut ki Mynsaw ko taw ba Cornelius bade kupa nang ta ko kurim jeng u bad arngut ki khun bala penkit iki Shah civil hospital hanong stoin hadu menta ngidang lomi jing tip ki bania nak ni snong Ani men Anak arah heb ni cak deh. menin mit. Ai. Ani wane ko. Ai ko angalan ko ai jo adang ni. Tama dara. Tawalai. Ko kan iya re. Ai. Par beramene cumi dia na. Mana tar? Nggak dia cumi jeng. Marek wang jeng ring tu kan. Tako pa karo penate. Bokong ari chamau sa. Bangasnan lepat hamau na. Ai. Tapi rok pirakan sate. Layan nate. Sa thak prek. Taman eh. Ai ke ba? We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e ka snong no ngi kwa yo sngo bhan ka snong de la khot ka la yat dikila pen sngo hina snong e ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki ru ki don hi kan we bet ya ki ka stand jong ka tourism department mangi nam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki Briew jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bi ki don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jalla kadon kata kendon ka ba 90% of non managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namarba ka ka bapi amnod ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Day ban shoot ho bakla. Habang yung warra yaki investment. Habang yung warra yaki bakum kini ki project. Net yang nga opi kabakadu ka jing mantoy. Kan long yangi ki kon sama. So I hope with this small clarification,
that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.